Hip hip! Hip hip! Hip hip! RC Higher Secondary School, hip hip! Hip hip! Hip hip! Nolymti Higher Secondary School, hip hip! Nolymti, hip hip! Ka Inter School Football Tournament ba la tip kum ka Subroto Cup 2022 West Jaintia Hills ba la pynlong da ka office u District Sports Officer West Jaintia Hills District ka la poi sha ka jingïakhun final ha ka 25 tarik u Jylliew 2022 ha ka kyrdan Under 17 Girls, Under 14 Boys bad Under 17 Boys, ha kaba ka North Liberty Higher Secondary School ka la ïoh rung final ha baroh lai tylli ki kyrdan. Ha ka jingïakhun final Under 17 Girls hapdeng ka North Liberty Higher Secondary School pyrshah ïa ka Kiang Nangbah Higher Secondary School, ka North Liberty ka la ïoh rah nam jop da kaba pynliem 3 gol la 0. Ha ka Under 14 Boys hapdeng ka North Liberty Higher Secondary School pyrshah ïa ka RC Eve Secondary School Mihmyntdu, ka RC Eve ka la jop 2 gol la 1. Ha ka Under 17 Boys pat ka North Liberty Higher Secondary School ka la ïatyngkhuh bad ka Little Flower Higher Secondary School Ummulong, bad ka North Liberty ka la jop da 1 gol la 0. Thank you so much, sir. Now we'll be having a group photo. Kai baroh. Baroh.